Arngut ki heprit sharai masi ha Khanduli ki la lait da ka sait na kaba shah rabor ha ki runar Karbi ha ka 22 tarik Naitung 2023 da ka jingleit beh stet ki dkhot ka Khasi Student Union West Jaintia Hills District Unit lem ki nongshong shnong ka Khanduli. Kitei ki runar Karbi ki la thmu ruh ban rah ïa ki masi ryngkat ka jingthmu rahbor ïa kitei ki heprit da ka jingthmu ban pynthut bad pynkulmar ïa ka jingïalang ki shnong khappud Block 1 ha katei ka jaka. U Samla Chanbor War, Vice President ka KSU West Jaintia Hills District Unit, haba ïakren bad u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la ong ba ka jingïalang ka dang ïaid bad kynsan kynsan la don ba pyntip ba don kiba thmu ban leh ïa kitei ki kam pyrshah ïa ki heprit. Ka long kumne, mynne ngi don katu ka jingïalang hapoh shnong Khanduli. Te na ka liang ka seng ngi la mih sha katu ka jingïalang. Te ha shuwa ban kut katu ka jingïalang, ïa lehse don ka jingthmu na shlyndet na kine ki liang jong ki Karbi ban pynthut katu ka jingïalang. Te ki la ayu ki ngi don wan ka khubor ba ki la shah rah, shah kidnap kitu ki arngut ki nongsharai masi. Bad ki masi ki 20 tylli ki masi ruh ki la ïa rah lang ki. Te mar kumtu hi ngi na ka liang jong ngi ngi ïa khot kitu ki nongshong shnong kiba ïa don marjan bad ngi hangtu. Te ngi ïa mih na tu ka jaka ïa jingïalang te ngi la leit sha tu ka jaka ba. Te na poi sha tu ka jaka la don ki paidbah ruh kiba trai shnong ki paidbah hangtu hi. Ryngkat bad na ka liang jong ngi ruh ngi ïa ïoh ban pyllait ïa kitai arngut ki khynnah rit, ap masi bad kitu ki masi hangtu.